kum ki nongïalam ngi leit ban ïakynduh. Ka la don ka jingïakren. Bad na ka liang ka Myntri ka la pynpaw ba kan pynbeit ïa ka jingïalang u Chief Minister. Bad ha kato ka sngi ka la pynpaw ba u Chief Minister u kwah ban ïakynduh. Te ngi ong kam don jingeh ban ïakynduh. Pynbeit ïa ka sngi, pyntip ïa ngi ba ngin ïakynduh. Hynrei haduh mynta na ka liang jong ka sorkar kim pat pyntip ïa ngi ba kan don ka jingïakren shaphang kaei ka jingdawa ka jong ngi. Ka long pynban ka lad ïa ngi ka Voice of the People Party ba ngin leit ban pynshai ïa ki paidbah ha kaba ïadei bad kane ka jingïakhih ka jong ngi ïa ka jingleh jong ka sorkar. Ko ki paidbah, ngi wan namar kata ka daw ha kane ka shnong ka jong phi ruh. Bad haba nga ïeng ha kane ka jaka, ngan ong ïa phi, nga sngew ïoh mynsiem. Balei nga ïoh mynsiem? Nga ngam tip. Ïoh ki samla Malki kiba dang heh ha kane ka rta mynta ki tip ne em ïa ka history jong ka shnong Malki. Bad haba nga ïeng ha kane ka jaka nga shu kwah ban pynkynmaw ïa phi. Haba don ka jingïakhih ha ka ri Khasi naduh ki snem kiba mynshuwa, ka Mawlai bad ka Malki ki long ki shnong Khasi kiba long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew. Namar ka jingmushlia jong ka sorkar, ka jingbthah jong ka sorkar ban weng noh ïa kita ki officer kiba la shongthait na ka kam. Kata ka dei ka daw kaba ki ai na ka office jong ka Lokayukta. Hynrei ka daw tynrai baroh ka long ba ki kwah ban tuklar. Ngam don ka jingartatien ba ka jingthmu hi ka jong ki ka long ba ka Lokayukta lane kita ki officer kiba shim ïa ka bynta ban tohkit kin ym lah ban ïaid laitluid. Ki ai ka daw ba kin weng noh ïa kita ki officer kiba la shongthait. Balei? Namar hadien ba ki la thung ïa kita ki officer kiba la shongthait, ki sngewthuh ba pleng ngin ym lah ban synshar ïa kita ki officer, namar kine kin ym sngap ïa ino ino, kin leh ïa ka kam kaba ki dei ban leh. Te hadien shi snem saw bnai ki weng noh, ki ong ba bakla. Lada bakla u paidbah tharai kaei kaban jia? Lada ngi shah kem ba leh bakla, tharai ngi shong ba em bakla, la map tharai u paidbah. Hynrei ka sorkar hadien shi snem saw bnai ki ong ba ki bakla ba ki thung ïa kita ki retire. Kam dei ka jingbakla, ki sngewthuh kan kham lah ba ngin thung da kine ki officer kiba dang shakri, namar kin ym nud ban leh pyrshah ïa kaei kaba ngi ngin bthah ïa ki. Ban suk ban tuklar ïa ka jingtohkit ïa ki kam bamsap. Te ngi la mih, ngi la mih ban ïakhun ïa kane. Ki peit ïa ka jingdon paid, ngi te ngin leit sha u paidbah. Ba lada u paidbah u ai ïa ka jingkyrshan, ngin ym kynran dien da lei lei ruh em. Balei ngi bteng ïa ka jingshah thngan haduh ba ngin ïoh ïa ka jingjop? Namar u paidbah u tuid na kylleng ka ri ban wan ai mynsiem ban kyrshan. Kumno ngin shet shukor ïa ka jingkyrshan jong u paidbah? Jaitbynriew ka lah ban pynmih ka jingïasngewpher jaitbynriew. Hynrei ngi ngim don ïa ka rukom pyrkhat kaba kum kata, namar ngi tip ba kaei kaba ngi dawa, kaei kaba ngi ïeng, ka long kaba shong hok, kaba shong nia bad kaba shong Blei. Kam dei ka jingkhwan ka jong ngi. Ïa pynbeit, kam don ka, don ka jingbakla khamtam hadien ba ka High Court ka ïing kashari ka la bthah ba donkam ban pyndonkam ïa ka roster system. Haba pyntreikam ïa kata ka reservation policy. Ba dei kata kaba pynmih ïa ka jingeh kaba ngi ngi ïakren da kaba shai. Ngim don pyrshah ïa kano kano ka jaitbynriew. Ngi jong ba ka thma ka jong ngi kam dei ïa kano kano ka jaitbynriew. Ka thma ka jong ngi ka dei pyrshah ïa ka bamsap, pyrshah ïa ka jingduk, pyrshah ïa ka jingleh shiliang thma. Ba ka dei kata kaba ngi pyrta, ngim don ban ïaleh thma ïa kano kano ka jaitbynriew. Ngim don ka jingpyrkhat ban leh beiñ leh khoh ïa kano kano ka jaitbynriew. Hynrei ngi kwah ban ïakhun shuwa nyngkong ïa ka hok, ban ïada ïa ka hok kynti ka jong ngi, ka hok ka jong ngi kum ka jaitbynriew kaba ngi dei ban ïoh. Te namar kata ko ki paidbah, ngi la shim ïa ka sienjam ban kren ïa kane hapoh Assembly kum ki MLA jong ka Voice of the People Party. Haba ka sorkar kam sngap, ngi mih sha surok ban ïakhih. Ngi la pynlong ka jingshah thngan, ka jingshah jingit haduh 220 kynta ban shah thngan. Kam dei kaba suk ban shu leh mynleh ban shah thngan 220 kynta. Lada kam don ka jingkut jingmut kaba skhem ba ngin ïakhun ïa kane ka mat. ba ngi la kular ïa ki paidbah ha ka por election. Ba ngi sngew ban ainguh ïa U Blei. Ka jingkhun jong ngi ka long kaba jop. Kam dei tang ba ka sorkar ka la pyndem ban buh ïa kata ka expert committee kaba ngi la dawa. Ka jingjop ka jong ngi ka long ruh ngi la ïohi ba lyngba kane ka jingïakhih ka la wan pynwan dur biang ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ka jingtuid jong ki paidbah shatai sha ka jaka ba ngi pynlong ïa ka jingïakhih ka la long na kylleng ka ri, na ki jaka kyndong kiba phi phim poi pyrkhat bad kaba ma ngi ruh ngim poi pyrkhat. Ha kine ki khyndiat bnai hadien ba ngi leit ban pynshai paidbah, ban pynrung dkhot ïa ki briew sha ka party, ngi poi sha border area, la ka long sha border Bangladesh, la ka long sha border Assam, la ka long sha border khap Garo Hills. Ngi lyngba ban tip ba ki briew wat na kito ki jaka ki poi sha kane ka jaka ïakhih. U la tuid u paidbah na Jaintia Hills, na Ri Bhoi, na West, na War bad baroh ka la don ka jingïakynduh lang ha kito ki khyndai sngi tam kiba ngi pynlong ïa ka jingïakhih. O ngi ïohi ïa ka jinglong kawei jong ka jaitbynriew. Kata ka dei kawei ka jingjop ka jingmih na kata ka jingïakhih kaba ngi la pynlong kum ka Voice of the People Party. Bad kawei pat ka jingmih na kata ka jingïakhih ka long kumba ngi ju tip ba ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei ha ki por kiba mynshuwa. Hynrei ngi ju ïakhñium ruh ba kumno kein kata ka jaitbynriew tip briew tip Blei ka long pat kumne kumba ka long mynta. Kaba sngewtynnat ka long ha kito ki sngi ba la don ka jingïakhih pyrshah ïa ka reservation policy, ka jaitbynriew hi ka la phai sha U Blei. Baroh ki bun hangtai jaka ka la kylla long ka jaka duwai, ka la kylla long ka jaka rwai ban ainguh ïa U Blei, ban phai sha U Blei. O kane ka pynkmen ïa ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Namar ngi tip ba lada ngi don ïa kine ki artylli ki atiar ha ka jingïaid lynti ka jong ngi, lada ngi long kiba ïatylli kum ka jaitbynriew, ba lada ngi dang phai sha U Blei da ka dohnud, U Blei un jubab ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Namar kata ngi don ka jingkyrmen, ngi sngewkmen. Bad ko ki paidbah baieit, ngi khlem leh te ïa kaba khlad. Ngi shu pyndep ïa kaei kaba ngi la kular, ïa kaei kaba ngi la kular ha u paidbah ha ka por election. Ngin ïakhun, ngin ïakren hapoh assembly. Bad ko ki paidbah, nga ngeit ba ma phi ki paidbah kiba shong ha ka shnong Malki hangne, phim dei ki paidbah kiba da donkam ban batai bniah. Nga ngeit phi i ba ki don kiwei ruh ki party kiba kular ba ynda ngi don la ka bor lane ka sorkar, ngin wanrah ïa ka jingkylla, ngin pynkylla ïa ka reservation policy. Hynrei kum ka party ngi la rai ba ngin ym pynlut por ha ki thma shimet. Ngin ym pynlut por ban ïabeiñ ban ïakhoh ïano ïano. Hynrei ngin ïaid beit ban pynshai, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah ïa ka nongrim ka jong ngi, ïa ka thong ka jong ngi, ïa ka jingthmu ka jong ngi kum ka party. Te lada ha kata ka jingïaid lynti ka jong ngi, ngi dei ban kren pyrshah ïa ka bamsap, ngi dei ban kren pyrshah ïa ka jingleh bakla ïa ka ri bad ka jaitbynriew, ngin hap beit ban kren. Hynrei ngim don kano kano ka jingthmu ba ngin kren pyrshah ïano ïano shimet, ngin ym don por. Te ko ki paidbah kiba la phai khmat sha ka Voice of the People Party, nga kwah ban ong ïa phi, ngin nai pynleit jingmut ïa ki jingkynthoh kiba pyrshang ban ïalam bakla ïa ka Voice of the People Party. Kiba ong, o, haba la jied MLA, balei u dang ïakwah mih surok pat? Lehse ha ka jinglong briew kum ki paidbah lah ban sngewdei shisha te. Namar haba ki kren ruh sngew ba ki kren ïa kaba dei eh. U la ïa long MLA, balei pat u dang ïa mih surok? Ngi la dep kren shai naduh ka sngi kaba nyngkong. Ngi la wan sha u paidbah ha ryngkat ki mat jingkular ki jong ngi. Ba ngi la ong lada u paidbah u ailad ïa ngi ba ngin don ha ka sorkar, kine ki dei kiei kiei kiba ngi kular ba ngin wanrah, ba ngin pynurlong kum ka Voice of the People Party. Te la dep ka election ngi jop saw vote. Bad ba ngi la jop saw vote, ngi la shong, ngi la ïaphai biang sha kita ki mat jingkular kiba ngi la kular ïa u paidbah ha ka por election. Bad kawei na kita ka dei ba dei ban review lane ban pynbeit thymmai ïa ka reservation policy lane ka bah thungkam. Lada ngi kwah ban rieh tngen, ngi don ka jaka ban rieh tngen, ban ym kren ei ei ïa kata ka mat. Namar balei ngi jop tang saw ngut? Namar ki party kiba jop kham bun ruh ki dang rieh tngen, ki dang ong ïa u paidbah, o ngi jop tang katne ngut te, tang 10. O don kiba sdang ban woh daw, don kiba sdang ban woh kjat. Wat sngewpher paidbah ïa kata. Wat nym sngewpher. Namar ngi ngi la ïalap ïa kane ka lynti mynta. La katto katne bnai naduh ba ngi la seng ïa ka party. Ka jingshisha hi ka long ba kito kiba pdiang, kiba ngeit, kiba shaniah, kiba kyrmen ïa kane ka lynti kaba ngi ngi pyrta ban wanrah ïa kata ka synshar ka khadar kaba khuid, ban pynskhem ïa ka jinglong trai ïa kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi, kin ai ka jingkyrshan ïa ngi. Bad kito kiba nym pdiang, kiba sngew ba nga lah ban duhnong lada ngam ïoh shuh kumba nga ïoh mynta, kita kin hap ban pyrshah beit. Kan hap don beit ar kynhun. Ki jingkular kiba ngi la kular ha ka por election, nga ïeit u paidbah u bishar, u pynshong nongrim bad un ym bakla ïa kaei kaba ngi ngi la pyrshang ban leh naduh ba ngi la seng ïa kane ka party. Ka jingmih ka jong ki paidbah sha ki jingïalang jong ka Voice of the People Party ka long kaba kham pher. Namar balei? Haba ngi ngi khot ïa ka jingïalang, ngi shu pyntip ba kan don ka jingïalang. Lait nangta kam don da kawei pat ka jingpynkhreh ban wan ïalam paidbah, ban ai kali, ban pynbiang kali. Em, ban leit shaw briew ba kin poi sha ka jingïalang. Kam ju don kaba kum kata ka jingpynbeit ka jong ngi ïa ka jingïalang. Ngi shu pyntip ba kan don ka jingïalang. Election. O, ki program sih mawnongrim ki bun. Hynrei ka jylla ka la nang hiar arsut. Ki mawnongrim ki la nang sop da u sohpailen. Ka jaitbynriew ka la nang duk. Ngi la nang hiar arsut ha ka akor ka burom. La hikai ruh ïa ka jaitbynriew ïa kiei kiei ki jinghikai ki ban pyntroiñ ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Bad nga kynmaw ha ka por ba ngi sdang ïa ka Clean Politics Campaign, nga lah ban ong 98 na ka 100 kiba nga ïakynduh, ki riew rangbah, ki longkmie, ki samla, kiba sngewkhia ïa ka jaitbynriew, kiba tang met ïa ka ri haba ki peit kumba ka long. Hynrei kiba la duh jingkyrmen bad kiba sngew ba kata ka jingpyrshang ka jong ngi ha kata ka por ban ïalap ïa ka Clean Politics Campaign kan ym lah ban poi shano shano. Don kiba la ong, Bah Ardent, ym lah shuh phi. La ïeh ban ong ban saiñdur thymmai ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew kaba ïeit eh ka jong ngi. Hynrei kaei kaba nga ju ong ïa ki, ong kaei kaba phi ong ka long kaba shisha. Lada ngi peit ngi la ïehnoh jingkyrmen. Lada ngi peit i kumba ngin ym lah shuh. Hynrei ai seh ba ngin don ïa ka jingkyrmen hapdeng ka jingduh jingkyrmen.